Yero try. Ngai ngu yu blay haga nega step ka menta. Ban ngai ko blay pi baro haga kerteng ga jongo Jesu Christ bana Nazareth. Baru blay ker khu ga jem ga jong pi. Ngai scam ka don ga jong ga bor. Ya ka ban le ka kamba haga jem ga jong pi. Ting ne puli ka tu ka ne ga tin ga jo blay. Haga nega por. Haring ka tap de ngin sa duai na ka banta jong pi. Po blay undo pen undo pen kia. Ya ga jing ga jong pi. But haga nega por ngan leben puli na ka tin ka jo blay hag bede bat ka jing jubab ka jo blay ya ka jing duai ka jong pi o blay ula ban jubab ya ka jing duai ka jong pi compare hakanu ka nugur kom pilong henrei lare pidan ka jinget how blay o blay ula ban jubab ya ka jing duai ka jong pi nget how tra Jesus Christ nget how blay ublay unle ka kamba ya ga jing ka jong pi te haga ne ka por ngin puli na ka tin ka joblay na ka shiti ka beningkong ka jong u yones kalanong ka san bar ka de khot ka ba khat lai ter kiktin bong kom ne yakini ke ru ngala tho api khanang ba pin yo pinda yo tip ba pidon ka jing bam jikot happy ken ke benget haga kerteng ukhon ublay tika ni ka long kata ka jing sngo shania ka bangi don sheo ba ladangin pan ye ke ru kat bakum ka manjong o usngeu yingi ti ladangi tips khamba usngeu yingi ye ke ru ka bangi da pan na o ni tip scam ken bangin yo ye kita ki jing pan ya ki bangi la pan na o pi hang ni ka tin joblay ka kren kong ba ya ke bangi pan ni tips kem ken bangin yo ya kata ka jing pan ka bangi la pan na o nama kata ha ke ni singi lesi don pleng jong pi ka pang basitom don pleng jong pi ku kendu ke jinge don ki ba yo ki jing pang ha ka khli ki ba yo jing pang ha ka kti lem ni ha ka shedem lem ni ha ka po lem ni ha ki klong snam lem ni ha ka singkai lem ni ha ka nu ka benta jo ka met ka jong pi lare pi duai da ka jinge klem ar tin rum ni nges kem u blay un le ka kamba ya ka jing ka jong pi nama ka tangin duai ka ni ka singi u blay un le ka kamba ya kita ki damage organ jong pi lane kita ki de khotmet ki bala mong ki bala jot ki bala pang bala sitom o blay un pen khia no ya ki de jing pang ki jong pi ngaso snei ba don bun ki ba phun bat ki ba kerpat ban duailem na ka bantak ki jong ki ba ki don ki jing pang ji sitom ba de ki por ngin duai kerpang na ka banta jong pi ha ke ni singi ngin duai ko pa ji ba bneng wan khmat jame ha ka kerteng ga jong Jesus Christ khun ba khu jame mame gen tra Jesus be e jong man le ka kamba ya ka jim ka jong ki baro ko trai ba khodara blai la de don ki jing pang ha ka met don ki jing pang ha ka khli ha ki kti ha ka shedem ha ka po ha ki singkai ha ki jat trai Jesus nga duai men sai de ka snam ga jame ko mala tho da ka jing jingam snam ga jame le ben khia kum taru kan longa blai yo trai ye kini ki pang basitam men ben khia no ye kia trai men ta kenya blai da ka bangi nge ha ka kerteng ga jame Jesus beda ka snam ga jame ken trai ko mela yap lo dim penalam kalbari melaban pen khia ye ki menta trai Jesus be ber kom jo trai Jesus be jonga trai kom ga tin jame ha ka kerteng jonga kine be gi ksut nama ka da be gi ksut ki krai ha ka kerteng Jesus Christ bana Nazareth bat nga duai ko trai Jesus ba ka snam jame ken trai Jesus kan yela persya ia baro ki jajing pang yela persya baro ki ksut ki krai bara blay da ka kerteng ga jame ken trai ngida shop no kita baro try Jesus ai ba ka kamba jeme kan jia ha kita ki benget ko try ba khodara blai ha ka kerteng ga jamu Jesus Christ amen tenga don ka Jesus lo kat tukat ni ha ga ni ka porpan pi ka tin ga joblai ko ang ba ngiran kam bat ye ga jing ka ba pens ko ba ha yo blai ka jing ka ba la kala ka ba mot ka jing ka ba la ina no ye ki
jong ke pertai ni haban ino ke jong pertai lar bi kwa ban yo ma sisha ya ka jing isnai ka joblai hakano kono ko benta jo ka jing em ka jong pe namar balai namar ba u Jesu Christ wong hang te ha ka tin ka jong o wong ba nakal yang ka jungi ke breu ngemla bana e em rai ni haban don ka jing ne bar utra Jesu ye ne bar blai hang ta ken utrai un sele ka kamba e ka jim ka jong pi pengen puli ka tugat ne na ka tin ka joblai hadin ka tap de ngani ban pen kut no iya ka ne ka jingkran ha ka ne ka jaka wong kum ne sangapan puli naga gospel ka jong yanis ka nong ka ba khatsan ka rekhot ka ba sauter ter to ye ne hanga bat manga phi ko ma ka tnat kamla ban se so naladihi lemda ka ye ne hauding so wan kum taru ma phi lemda phi ye ne hanga manga ngalong ding so wan ma phi kitnat ta ba ye ne hanga bat manga hu uta usai so shibun na ba khalam manga phimla ban le em ong Jesu nang ta ka khot ka bur ko ong kum ne lare unuru ye ne hanga la jubret no ye o shabar kum ka tnat ka bala yap staino te kele lum ye ki bai kala bread hading ba la thang ye ki khor banyo lare pi ne hanga ba ki tin jonga ke ne happy ye ke ro ba phimon phinpan te kan long ye phi hangi yos ngeu ne ka tin ga joblai ko ba ngidan kami ka jene yene how Jesus Christ bar habang ilay ne how Jesus bar kiktin ke jog blay ke ne hangi bar manging ne sisya hao ong hangi baladak ke ba pi mon ba pin pan no blay kanlong yepi tena magata kanlong yepi habi pi pani ka jingpen khia pi pani ka jingpen em pi pani ka jing pelat pi pani ka jing kerkhu ka jog blay ka jim ka jong pi lada piene ho blay da sisya pi bud yo try pi snow try Jesus Christ baro kalong kabala ya ka jing em ka jong pi tena magatawat khuslai shu aitibe chakri yo try Jesus but harin ka tai pin si ye ke kamba ka jong try but hagen ka por na IP ka jing kermen ba u Jesus unam ino ye pi marway Jesus undor ka jim ka jong pi ule ka kamba ya ka jing ka jong pi bar pin yo ban yo pediang sisya ya ki jong try sisyo sa gawai ka benta ngan puli ka ka por ka tin jbe kong to pen ko ngu yela de ho blai henre yela persya yo setan te un pher yap no nafi hangne ka tin jule ka sithi jong Jacob ka krene ka ta lenong ka basao ada khot ka banyo kong kom ni namar kata to pen ko ngu yela di how blai henre to yela persya yo setan te un pher yap no nafi hangne ka tin jule kong ba to pen ko ngu yela di how blai henry to yela persya yau setan te un pher yap no nafi u setan un pher yap na u setan un pher yap no nafi larapi ko ngu shwa yau blai habi ko ngu yo blai pi le ka mon ga jo blai u blai un ker un dai ka jem ga jong pi bat am de ga talong haba pi yela persya yo setan u setan onam la ban yeng yele persya e pi na marba u blai u don ha ka leng ga jong pi pin job yo setan de ka bor ka jong blai bar ka tim job blai ka ong tu ha ka siti yo anis lo no basao do ka basao kong kam krau ta badan po jong pi bani uta badan ha ka prathai namagata habo traji su don bat pi men sima ko jong blai don bat pi ulang ba kam krau ban yo setan namagata pilaban be no yo setan ha ka kerteng ga jong traji su namar pidon ha ka liang ga jong blai namagata ka jing job ka dei ka jong pi da ka bor ka jong blai to blen ker khu ye pi baro nagata buram ka jong blai amen bat kito ki bakwa ye ka banang teng shu soba subscribe ye ka channel bat like ru ye ka bat pila ban comment ru hang ne room ke ba pidon kam ha ka jem ga jong pi pila ban comment hang tu bat ni sa duai kerpang na ka banta jong fi to blen ker khu
God bless you, Bon.